ban siat mih ban mane ïa me. Ngi kwah ban kyntiew nam ïa ka kyrteng ka jong u Jisu. Kyrteng halor ka kyrteng baroh. Nga la wan na bneng sha ka pyrthei. Nga la ïeit eh ïa me. Nga la pynïeng ïa ngi ko Trai. Mai ïa ka duwai ka la pynkyntang noh ïa kane ka por ha ki ksang ki pyrthei ki jong me. Pyndap ïa kane ka jingïaseng. Ka Mynsiem Bakhuid ka jong me. Haba ngi shong ha kane ka shuki, haba ngi shong kane ki lum ki madan ha kane ka por. Ngi duwai pynshlur na Mynsiem Bakhuid, ngi sngewthuh ka ktien jong me. Ba la don na pdeng jong ngi ki bym pat ngeit da shisha. Trai, men pynlong ïa la ka jingbymngeit, kin ngeit ïa me U Jisu Nongpynim. Kin mih na kane ka jingïaseng ryngkat bad ka jingkyrkhu ka jong me. Trai, ngi duwai pynshlur ïa u shakri jong me. Ba la ka jong ka por ngi duwai ïa ka jingpynshlur ka jong me. Ïa ka por jong ka jingduwai. Ba ki khun samla kin sa duwai ha kane ka por. Kin sa ïathuh ka khubor ha kane ka por. Ngi duwai pynshlur ïa ki. Ba ngi kiba ïohsngew ngin mad ïa ka jingkyrkhu bad ïa ka jingpynthymmai bor ha ka jingim ka jong ngi. Trai, ngi la duwai, ngi la pynkyntang ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Amen. Amen. Te kum ki khun ki jong U Blei bad kum u paid jong ka Assembly, to ngin ym klet ïa ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Ngi la ïohi ka jingsniew ka jingjot kaba shyrkhei. Ngi la ïohi ïa ka jingïaduh jingkyrmen ha ka synshar ka khadar bad kumta ter ter. Ngim ha kine ki sngi kiba khatduh. Hynrei ngi kum kiba ngeit ngi don ka jingngeit bad ka jingkyrmen ha U Jisu Nongpynim jong ngi, Blei ba im ba don bor. To ngin duwai ha kane ka por, ngin ïasaid ha U Trai. Na ka bynta ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Na ka bynta ki nongsynshar ha ka state government, district kumjuh, bad ki nongsynshar shnong chapthar baroh. Ki long kiba ïeit kiba sheptieng ïa U Blei. Blei, pynïaid ïa ka jingim jong ki, kin long jingkyrkhu. Ngin duwai ha kane ka por na ka bynta ka election kaban sa wan ha kane ka snem. Ngi duwai na ka bynta kane ka election, Blei, dang ker u sumar. Ngi kiba long ki nongshong shnong ngi don ka jingkitkhlieh. Ngin duwai ko Blei, pynïaid ïa ki nongsynshar katba kum ka mon ka jong U Blei. Ngi ngim lah ban tip, tip. Hynrei ngin duwai kum kiba ngeit ba U Trai un kyrkhu ïa kane kaba ïeit. Kumba ïa ka ri Khristan kan long shisha, kan long ha pyrthei, Nongpynim ba ïeit. Kane ka long ka bynta nga kwah ban appeal ïa phi da kaba sngewrit ha kane ka por. To ngin ym klet. Trai un ïoh ban kyrkhu, Trai un ïoh ban don ryngkat ïa ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Bad kumjuh ngin duwai na ka ri India, haduh ka central government bad kiwei kiwei, ngin duwai ba ka long ka ri kaban ïoh mad ïa ka jingsuk, ka jinglaitluid ban shakri. Kaba khatduh ngin duwai ïa ka jingsuk ha kaba U Blei un jubab ïa ka jingduwai ka jong ngi ha kane ka por. To ngin duwai ha kane ka por. Ka ktien kaba khuid jong me ka hikai ïa ngi kumno ban duwai ïa ki nongsynshar, ban duwai ïa ki bakhraw batri ka jong ngi. Trai, ngi duwai ha kane ka por ïa ka ri kaba ïeit ka jong ngi, ba ngin ïoh ka jingim kaba suk, ngin ïoh ka jingim kaba laitluid. Trai, ngi duwai ïa me ha kane ka por na ka bynta ki nongsynshar ha ka state ka jong ngi, naduh ka state government, ka district, kumjuh ki synshar shnong, synshar hima sima. Ki long ki briew kiba sheptieng, kiba ïeit ïa me. Kan long ka jingkynriah jong ka jaitbynriew ka jong ngi, Trai. Ngi duwai ïa Trai ba ngi kum ki khun ki jong me, A Blei, ngi don ka jingkyrmen ha me, Blei, ngin ïoh ban rah ban kyntiew ïa ka ri ka jong me ba kiwei kin tip bad kin ïohi ba ngi don ma me, Blei ba im ba don bor. Trai, ngi duwai ïa ka election kaban sa wan, bad ym ïa ma me ko Trai ba ïeit. Ngi duwai ïa Trai sa khyndiat por ngin sa ïohsngew ha nangne shakhmat. Ngi duwai ban ai ko Trai u ban long jingkyrkhu ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Trai, ngi duwai ha kane ka por na ka bynta ka central government. Ngi ïohi ha kane la kin long ki briew kiba tip ïa me, Blei. Kin long kumta ki mane Blei thaw. Hynrei ngi duwai, Trai, ban pynïaid ïa ka seng ka jingim ka jong ki. Haba kin wanrah ka jingsynshar kaba hok kaba khuid, kaba ngin ïoh ka jinglaitluid ban mane ban shakri ïa me, U Jisu Nongpynim. Trai, ngi da duwai, wat ym ïehnoh, wat ym ïehnoh, Trai. Ïa me kine ki sngi kiba eh. Trai, ngi duwai ha ka kyrteng jong U Jisu. Men jubab ïa ka jingduwai ka jong ngi. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu ngi duwai. Amen. Amen. Ki don kine ki slip kiba ai ha nga ïa kaba ngin duwai ki mynta. Hynrei ngin ym duwai mynta, ngin sa duwai shimet mynta. Ki nang ïoh kiwei pat ki kyrteng, ngin duwai ha kajuh ka por shimet mynta. Te ngin ym khlem ka por ka nang tuh ïa ngi. Te ngin ïoh ban bteng ka jingshakri jong ngi. Ka dei bad ka jingduwai, khot ïa ngi ban duwai ka kyrteng ka jong U Jisu. Kyrteng ba thiang tam angel ki ïaroh. Kyrteng ba thiang tam ha pyrthei baroh. Kyrteng ba thiang tam nga ïeit ban ïaroh. Ko ïathuh pyrthei. Kylleng kyrteng U Jisu. Jisu, Jisu, pyrthei bad bneng ki ïeit eh. Jisu, Jisu, kyrteng ba thiang ba ïeit eh. Riewkhuid angel baroh, shap bymjukut kin ïaroh. Jisu kordor, kyrteng ba bang eh. Kaba ngi duwai, kaba ngi duwai, ngi don ïa ka jingainguh. Ki samla, ki balang, ngin ïoh ban don ïa ka jingainguh. Bad lep ïa kane ka, hadien ban lep ïa kane ka jingduwai. Ngin ïohsngew pat ka jingpyntip na ka liang ka association bad kumjuh ruh na ka liang ka jong ka balang. Bad hadien kata pat ngin sa ïoh pat ban duwai ïa ka jingpynkyntang ka jingainguh na i Doctor S K Syiemlieh. Doctor S K Syiemlieh in sa ïoh pynkyntang ïa ka jingainguh. Ka jingduwai kaba san pat.